Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublay bhi baru kini gilong ki khubor bam ta kasni. Kaseng Neutrap Youth Council hadin ka jingyo jingtip bana kalyang ka housing department ka bala wanra ya ka way ka company ka bana golgata kum ka supplier ya kitin ha ka jilla na ka bentaban pinpoitin shakishnong bar ki block ba pher ki badon ha ka jilla khamtam Hakasi Hills bat Jankia Hills. Ubaroy ko parson ram habakran shikilat pathai khubor mentagasni karphau turik ujliu lo ong bakat kum gajing batha naga directorate ka day banlong 0.45 mm ka jingrben kat bakini kitin ki bapoi menta watang 0.25 mm imat Ka department ka bu kamut ka don shalandet ka ba ka jingya pendon kambak lai ka pisah jong pat ba but ka bakhadu ka iga bangini kwa banong khamtam be ekmle kani ka jingsa mi gitin ma ko ba ka housing department ka pha shiki block u MLA u hab ban recommend yano ban ai kini gitin u shu ai we slip na ka office jong MLA ki le ra ha block ki pat ba ki yo ban shimik ta gitin ngingi kwa ban karpat ki MLA ki jongi khamtam e ki lai fun riu ngut ki MLA jong ka khasian Jankia Hills kalong ba phidei ban dale pet shwai ki tin shwa bi fin sam chu pat ba namar ha bakut hi ki pat ba ki ong bakani ka scheme ka buan na MLA u samtin u MLA tinging is ngo ba shwa ba fin sami kini gitin phia ban shimru e jing clip ban pet ma kam don jingmut ba fin chu sami gitin shi pat ba bakin nomyo ban pendon kam ku mangala ong mene kidi gitin kat kum jing su tho ke jongi tang ban tap ki yeng siar ki yeng shong jo kisnyang ki me hap kunu fin sam shi pat ba jong kani rilung khasi jantia ka jongi bat ka bakhat du ka jing karpat ka jongi kidi ki pat ba shwa ba fin shim mi gitin ki bo MLA u ai la ne ka block ka ai pihak ban lit pet la ki ya hap ne em ba fin shim ki gitin balada fi thu ba gitin ki ba bom don kam la ki bom don jingmut ya fi ba fin pendon kam la ne fin ra sigi ngi jing sem gi jong pi nga so ban khot ban were fi ba phim dei ban pedang ki gitin ai ba ka sarkar kan ban phai ai ba ki block kin ban phai ki gitin sha ka department ka bathiet ba ka department ka bathiet kan ban phai sa tau supplier kham ba kan nomlong ka jing du non ya ka pisa jong pat ba ka seng ka kwa ba ba phi ong ban ai digi ki sausan phi dei rupan ai digi sausan namar haka bakhat du hi kapisa jong pat ba ka lapendon kam hangi kita ki jing dawa ka ki jong ka seng nakaliang ka jongi ya ka bangin sa ngila pha igini sithi ma jong u chief minister ba nang ni sakmat ngin pet ban thiet igini gitin ka housing department company pisa daladi ka pisa ka ba housing department ka pendon kam ka di khajna ka jonga ka jong phi upat ba kaumut bagi pendon kam da ka pisa jong pat ba tingi so thu bahang ni ka don ka scam ka ba he namar bala shu inflate ya kador ban thiet ikita ke sausan gitin report ba supply di ki arsan kapen iba kadon ka jing pendon kam baklai pat ba lani kadon ka jing ya bam pisah hang nu teknang ban lap ya kata ka jing dawa jong ka seng ba ar kalong ba di bandon ka inquiry hakabakani inquiry committee lani ka inquiry officer kanu ka ba sarkar kan thung kan yet ya katanrai ba manu bedon bentah hakani ka jing supply kini ki substandard materials lani kini kitiar ki belong substandard kabalai nakaliam do kasengi dawa ba ka sarkar ka dei ban penshitom ya u director ne ka director jongka directorate of housing namar ba katkum ka jing tip ka jongi kanong thiet ye kini gitin ka dei ka office jong director of housing kaumut ba ka director jong housing bat kinunu officer ubodon bentah kani ka jing thiet igini gitin ki belong substandard ki bapen poi ni ka jala ka jongi dei ban pensitom igini ki officer kat kum ka an bat ka basaw ka bana kalim do kaseng ni book ka jing dawa kalong ba kani ka company Haryana Iron Works Private Limited apo Kolkata dei ban blacklist ya ka ndei ban sya banang ni sakmat ka sarkar jala ka jongi la ni kanunu department kan yodon benta bat kani company na mar kumbang itip imenta kat kum jang suthu ka jongi kalong bakani company kala ya lat na ka e ka baka directorate la ne ka kata ka department jo ka sarkar ka labu ya kata ka order ka jaka bakan supply ya kitiar ki bakat kum gador le se ya ka sarkar ka labu namta ka sausan rekiwan rahman di kitiar kibom ya hap bet kibom ya dei kata ka dor bat ka jing pulut pisah bat ka basan yakini gitiar jong kani company kamonra hangnu no office jong directorate of housing re kalira be direct hapo ki office jong kisian RD block kajing dawa jong kaseng kapasan kalong ba kumnu ki BDO lani ki officer ki block ki accept lani ki pediang kita gitiar claim dapat lagi kita gitiar ke hap ni am kat kom ko order ya ka ba sarkar ka komot ba kajing dawa jong kaseng kalong ba ka sarkar ka de ban shim kam la ne pensitom wat iki video batru iki officer ki ba pediang ni kita
Namar ba ka Directorate of Housing go ang ka place order namta ka Sapsan Menta ki tiar ki poi hapo block office daki 10 ki batang 0.25 Hakajing sisya habawanra ikitiar daka company kapak sign ru atrai kinu ki kenjakot lani ki calan ki boong balak pediang in good condition ba kumta terter. Tit kumnu kini ki officer lani ki brio ki badepet hapo CNR di block ki claim dapet ya kitiar. Ki ba kumnu kitiar ki wanra. Tingi ngisngo ba dai ban pensitom ya ki officer lani ki block development officer ki ba pediang ya kini kiten kat kum kejing sutuk kajongi mdei baro ki block ki balayo pediang ya kini kiten kidang don kat tu kan ni kiteli ki block ki ba klem yo pediang kila don ki block ki balayo pediang wat kila don ru ki bala ada ban sam sik pat ba ti ya kini ki balayo pediang hadu menta bat ki bala ada ban sam masmu ba nakalian jo sarkar de ban pensitom ya ki block development officer bat kaba kawe na ki jingdawa jong kaseng galong ru ba kasorkar mardor kari bentung yu nu dul officer uban ya let lang bat ni hajaka ha kita ki block ki bagini gitin gila point ini let pet ya ke condition lani ka standard jong gini gitin bat lada kasorkar kamle kumta kam shim kam kat kum kiti gi jingdawa jong kaseng di bala ayang tian neng santali na kalian jong kaseng ngin sa shim pat da kiwe kila kilinti na man ngi sngo thu shai bat ngitip shai bakani ke scam bat ka jing pun don kam bakla ya ka pisah jong pat ba namar ba ban thiet ye